kat banang mi kisngi kipor ka jingstan hang ne po perthai jongi kelas sedang menkeu arsut lan ne bonsha badwat ki breu ki ba bon hang ne po perthai ke mlachu ban sngo tho halor ka jingtrei bat ka jingla ki breu ki bastan ban thau ban sna ki jait pajat tiar ki ba mangi ki breu ngin sayo ban pedan kam hakisnam ki ban sawan kumta ha kene ka video ngan pen ERP sapang kene ka wika kubor ka bala sapriang step ba ka lang sodong cakap perthai ha ka ba labna bagi startup nia ha ki lain jong kiri parang menta syat kilaya chakmat ban sna ini we ken jatiar ibaret ba iban sathep apa ka jabeng jongi lane itai chep kiban sathep apa ka jabeng jongi bat kin sapnan kam bat kin sa control ya ka jingmot ceperkhat jongi ki breu bat ini ikan jatiar ibaret bah iban sathep apa ka jabing jongi ilang kum sibanta ba kane ka perthai kalanang start ba do kata ta bat ki breu ki ba penan kam ya ki mobile ya ki computer kim dan kam shu ban le dekti lane kta da ka simpria bat kin shu control na da ka ba super khat ha ka jingmot ceperkhat kumbangi ru menta ngi perkhat haswa bengin le ya kino ki jajam bat ha ka bayadai ban tap ini chep apa ka jabing jongi ki startup ne ki laong pa ya ka jabing jongi kindet haban at kindet bat hai tai jeka ibaat on tap da ini chep ba ini chep in trekam tek kumba trekam ka jabing jongi kumba ngi perkhat la ne ngi ko ban ne kanong ka jajam ka kti kecap jongi ka le hi bat kum taru lingba ini chep ke ka bang kwa ban penan kam hapo ka mobile ngin superkhat bat ngin pen control hi daga jingmo superkhat bat ki kam ki badan hapo mobile bat computer kin salahi lingba ki jingmo superkhat ki ba ansap pentrai kam lingba ini chip hapo ka jabing jongi